Confederation of All School Teacher of Meghalaya Fastom kalakno bak sarkar chela kathu ban chushimwai kinung hikai ni kiriu shimet ki bampat don jingtibet ban correct paper exam matric bat kastual ban chem bakani hi kadai gasin jam khoput jong ka sarkar Confederation kalakno bak sarkar kam kin snap ikinung hikai bat ikhna puli bat hakajaka ban khot ikren ban wengi kijing e pen ban kayai da kalanti ka bakalan kata ban supha correct paper exam hagi bampat don jingtibet haki center correct paper paper ka jela Meghalaya Kuman syukudo kinoi kaya ka shatri fastom kila boycott ban sim class bat correct paper exam ru kum sibenta ban persai ke jingle kelut ke sarkar jela ban pen urlong ke jingdawa na du kar atrik we yong araja arwar hadin ke jikindu bam seso bat ki officer katnat education unong aitien ke fastom ba me warning do ulo ong ba ki school bat kinoi kaya hakaleng ki district ke jela kila pentri kami ke jingtmu ban nom metre bat ke sarkar da ka boycott bakin sim class te kumba pitep hi ngila pen bana to sngi hamadan malki ba nadu katu ka sngi kata ka arpo atrik jong ya yong ila shim ya ni sinjam bangin boycott no ya baro ki kelas ki bangi deban shim ngin boycott ru ya kini ki evaluation duties ki bangi haban le ki bangi haban correct papers hani ha embos hani Shillong ha embos tura bagi dan ki school hani Shillong ru ki balai center kum ka St Anthony's ka Shillong St Mary's Shillong Commerce Shillong College ru kum jo te ngila boycott lo te mentangi la yok response ru ka bangi da sungau hun hina ki parano hikai na ha ka ba baro ki no hikai na baro ki district jong kani ka jela Meghalaya ki lai teli bat ki lai snokti ban ya boycott ya kini ki activities ki baya hab ki baya day bat ka government bat ka education hendai ka ba sungusi kalong pada ka wei kumni ba ka sarkar jungi hakajaka bakan shim ya ka sinjam bakan penbet no ya kini ki kendrum kendram ka baya day ki nohikai hendai ka le kumno ka sarkar jungi kala shim no da kata ka sinjam khauput ka bangi la ban ong hakaba kala sedang ban khot no ya kini ki nohikai private but kiwe kinohikai ki bamdon ya kanika experience namarpi habangi wan ban evaluate ngingi da sha train chwagan kumno bangin correct ki papers kumno bangin I marks ki khna but kumta terter hendai namar ba kanika sarkar kala ngau ba ka khamsuk ya ka bakan shim da kanika sinjam ka bakhauput kala shimno da kini kinohikai kadan ka jingthmu bakan shimno da kini kinohikai ki ba klampat sha train di haba kale kumta kandon ka jingkta ka bajur ya ki khna ki batho ki exams kadon ru ka jingkta ka bajur hakaba kini ki khna ken hap ru ban lej ban apia ya kini ki kuat exams but haba ki apia ya kini ki kuat exams ka percentage yu ki yo kenom khan hendai ka percentage ka ba ki yo menta kan kta shibun haba ki jam shakhmat ha ka jingem jungki ti kumta ngi penramjur ya ka sarkar ya ka ni ka jingle khauput jongka hendai ka sarkar ka di bandon gen ya kata ka ikhtiar bakan khot bakan ya kren bat ngi kan ya kren persya kumno bangin ya chakman ladangi habban up nengin le kumno hendai kala shembet da ka ni ka sinjam ka balong ka sinjam ka ba khauput haduk kata-kata hi kumbangi tip hi ba education minister udan hakajela kadba chief minister tingim tep ba udon nemdan kumno ngitep namar ba hakatu kasngi balali on tep ya ka pendap ya ka jingle burom ya iba jadi rembai pangkwai dua rublai education minister udon te ngitep ba education minister udon dia kajala handai wat hakatu kasngi ru akabangi penlan ya karali ngilakwa bangin kendu yo education minister handai uklam tre ban kendu yangi ngamtep nakanu kadau kidan ki officer sarkar ki ong ba umdan chene te ngi pada hadian bangi iba le buram ya kamet jong iba jadi rembai ngi syamba education minister udon gen ha jala tambah hadu mentahi uniu education minister jongi umpat note bat umpat tre ban ya kendu yangi te kadawi kalong syai mar le se ba uniu education minister jongi hadu menta umpat simkhia ya kani kasinjam ka ba ngila shim umpat chimkhia ya kanika jingya rally jongi umpat chimkhia ya kanika non cooperation boycott movement jongi te lada uni education minister ubangidan menta ulong ubam dan kata ka jingkit khle watang khandia ru omtang ya kinohikai hendai wat ya ki khna school ru kumba phi te kamut ngidan ha ka jingye ka bakhrau ba
bat ka lawe jong ka jaj benriu ka lawe jong ki khna kadon ha ka jing ka bakrau namar kani ka sarkar kumbangi ihi ka khamsuk bakan syemya kata ka lenti ka ba khauput banya deal begini kino hikai bat kamkwa bakan syemya kata ka sinjam ka balong rangba kumno ban penbet penbiang bat kumno ban penbet ya ka jela ba khna ba ka jela kana banya chakmat na ka fastom hi nadu basdang ngimkwa bangin don kanika jing bomyos ngutu jing mot ka sarkar nadu basdang hi kumbangila benrap ngikwa banyatrai lang ka sarkar ban penbha ya ka education system ha kami Meghalaya bat ban penbha ru ya ka jing jong kino hikai ki badan ha kani kapo jong ka satri jong ka fastom bat ki badairu kino hikai ad hoc ha ka jilla Meghalaya tilada ka sarkar ka khot bani kranyi ngidon tang ka wei ka jing angnut kata kalong ban penbet no mardor ya kini ki kendrum kendram kenang bangi ngin la bangin le phai biang shaki school jungi ngin la bangin le chimi kita ki kelas bat ngin la bangin syakri biang ya ki khna kumbangi de ban syakri namar kum ka jingle jong ka sarkar menta kumba phi ka sarkar ka bu yangi ha kata ka nongrem ka ba ngin syak keno kan bangi ngimdon kata ka jingkit khli na benta jong ki khna handai ngakwa yu pajba ubapet ya kani kan news hakani ka por ban sungthu ba kajing bomdon jingkit khali kamdei nong jongi kino hikai la handriu snam nadu snam arjar khan riu ngilai yaisha ngilai up ya ka sarkar haus nam arjar kha khandai ka sarkar kala ai yangi ya kata ka jing sngo bangin hap bangin up sak ndiat por ngila up ya kata handai hadu u Snem arajar arpu aru 4 don kanu kata ka sinjam ka baka sarkar kala shim ban penbha ya kani ka ad hoc kategori ha ka jela Meghalaya kumta ngakwa yu pajba ban sungthu bangi kum kino hikai ngilale kat bala bangin ya betin ya ki khun ki kti jongpi bangin ya betin ya ka jaj benriu bat bangin ya betin ya ke imlang salang banyak chakmat watla ngilamat ya kini jing la handriu snam handrai ka sarkar jongi pada ka long kata ka bam shim ya kata jingkit khali bahadu kani ka kenti ha bangi la shim ya kani ka non cooperation movement ru kam shim ya kata jingkit khali bakan penbet handai ka shu ngap man ka shu ngap menti bat lada ka sarkar ka ngap man ka ngap menti kumne ngingim ban se kum kino hikai bangin ya chakmat bakani ka non cooperation movement but ngasngou bahar ban pentep ba wat ki kemi ki kparu jong ki khna school kilabun ba ki balayawan chakmat ba ki balay karshan ingi ha kani ka movement jungi bat kumjuru ki khna school ki bala sedang bakin wan chakmat bakin karshan ya kani ka jingthmu ka babha ka bangidon omtang na benta ki no hikai de na benta baro hi ka wei ha kani ka jalla Meghalaya te hakani ngidon ya ngidon ki WhatsApp page ngidon ki Telegram page kumta te termo ka bangi pentulun ya ki kam jungi but link ba kini ki page ngi nguthu ba hadu katno kani ka non cooperation movement jungi kalong ka ba ya bet ya renti ba kalong ka success kan namar ba hakani ka ngi layo shibun ba ki dor na ki school ke ba pen I ba ki school kilong ki bathali ngi layo shibun tali ki dor jung kini ki no hikai ki bam shim la let ban shim kita ki class wala ki shong hayeng ka jing batha jonga hi ki no hikai ha ba ki kali ki ong yang asa ngin le yu ngi shong hayeng ngin le yu te nga ong ki tang kawai ha ba bi shong hayeng menta pen create lupa ki notes pen create lupa ki lessons ki ki ba pide ban le shembet kumba village shim school hi kumba village school shembet ba pidon hayeng ru pitrai tang ba long kumba kata ka dei tang ka jing pen create hadien balakut kani ka non cooperation movement pinyo ba pin ai no ikita ki kan rei omdei ba pin ai hakani kapor ngi don ha pateng jong ka jing ki ngi kwa epi ba pin trai halade handrai phimdei ken ban chu shong thia thai hayeng ti khata ka de ka jing batha jungi na kaliang jong ka fastom ya kitu kino hikai but hadu mentahi ngi syamba kaya bat ya renti